Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kinoy kay school contract kibadan hapo ka Shatri jong Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association kibala late yekren bat umintri rangba kajala ukonrat kongkal sangma hakajan mi jong sipalay ka Southrik unailat arajar arpuar kila jaw ummat onda kilami nakakamra jong hadien bo umintri rangba ulakren daga basyay bak sarkar hi kamla satya banyarap yeki habak kren chikilat patay kubor u president jong association Babu Birbor Rengtem Ulaong Bakajinga kren ba mintri rangba kalong kabam siso Samar ba mintri rangba ula kren daga basyay ba annum la banlay ya kajingdawa jong kaseng Ulay thuru ba hakajinga kren uway noy kay budan jingduna kan khatmen Ula jaw umat brup hakmat mintri rangba Samar ba mintri rangba ulaong bak sarkar hi kamla ban ay kambiang yakinoy kay gibala syutung kontrak Ji kenduk jongi bat YouTube Mister ka long tip kumba lakren ba presto kumba kren Egyptian Mister kama aji hodingi unta tak jing smosi ni naba kani ka norms ka jinglek jong sarkar yangi kapan smosi yangi hadu kata hakabas dang ngintip ba kani polisi Kau sarkar kale ngira longkum kamasi kaba yalam syaka-jaka odok kumta ngi na kaliang jongi ngem don atiar bani le percaya ke sarkar ngem don kenu ka aban ong da kumoy pat anrai din menginang ne ngin salum committee ka bakarki ada nang tangin sa pedna da koy bar kejeki akade ka sing ka banyo ka jongi bangi ni kendo chief minister hakalas dang uong yang ba peniran tianga kumnongan le nganirap ya phite ngi la persang belum ya ki jikte na kiwai ki jila kumno ki rap ya ki ngi kai kontrak te ya kataro ngi la ai nang takbaar ka ba ngiyo ke jubab ni minister an examine mentalogist nang tam abangi kwa abani yo egresal ai da kani bantang ba namla banira ya pi kenau pan ya ki ya ka sarkar ka baldep kenau pan ya ki wei jing sisa ka bamenta ka ban penbai ada dan jing bakla balai ka ukti pan ya ka lawai ka baldep matrai kani kam kalai ka jingelam bakla yangi bali ki pai ba lada dei sisa ka sarkar ka ban simjing bakle ne ka benta ka jing bha jong kinoi kai bat jong ki wei ki nongchong chinong lari ben pentamai hakada kerkom benang kita. Anda ismosi benna kani por. Ka appreciation baga sarkar MDA ka ayang ikinoi kai contractual kadai ben phathia hamadan yangi ben penthat kurom. Kumta nagaliang jungi yim padla pen benna ai kani por. Andrai sasim ya karai ade malamin angne andrai ngabu kani kecing apen snow syaka sarkar ne. Wat nang baha tang benbisar to nang bha bensangsar kenang bagi khon jong state kejaj penriu kinam long kilang kenya hagi an yak jakwar ki jong pi yong saiba ngimla bariara phi namal ladang ira be phi ka kta kade ke jing tre pentri bakla deka sarkar ka baladan andre ke jing sia jong nagaliang jongi ni kwa ben bha tengala ong sai lari phi kwa ben bham de kin sar ban kta Yanurenya, aduh sar lopustan iway ni duna khatmat ya makhamat jong sar ngamla ban bala ngam tipte bakani ka ain ki jong pi ka polisi jong pi kakta yana kumnum ngamla ban lai bala adang ki khon dayam wat la ka taru amba ngamla ban harap pi iyo ka bakom kata ka juba te kani por ngi tap ka jing smosi kum ngi kai pangiyo ka bakom kani por inang yo nginang mut ba habangi pan na imay pa dagaja inyo i dagaja la kuno noro andre ai panban yangi do mau tang panpau ka jing susi amdai tamangi kayeng kasam jongi baro pat kalong ru ka jing jare ki bai pat ki nai contract ki contractual ki workers ki badon ki bai ki department la kalong bumi
nakaliang jong yi mo hakabas tang ngem tepa lakhot ini ban pha hikai ngilale le jong ka kamram te hadin lawan ka noms kam de jong bakla jong yi ka noms ka wan NCT noms ka wan arklai thik bna agos arjar sipau te beli pat ka penong ya ka sarkar ban slam ban kondak ke antar exam hadu arjar ka kembali kani kendai snem kali dei ka kajing penjor ka bakrau yang ikinoi ka kontrak ban lai chatur ngim la shu ban lai chatur ngim la shu tengah ong sai hatu kajing bakla jung no kini kadai ka jong ini kadai jong piki polisi mekare ala ong mal kali ni chip nestar dan buram ya kata tai ong ba kani kam dei kajing petre jong kam jong ni wan ha arja ka tra kadai kajing kai kreu ti penban ya ka balada ni pau kajing sosi kum kinai ka kontrak ka bangi i bangi lap ya ko kum kinai niyo kham ta mi ke jubab ka kum kinai da ka basai ton ki parana hikai jong hi kiba kim juan sim ya ko orda kiwan sim hadin lais nem kidan tena kalian jong office jong SDSO ber ka sarkar kim kedau keti ya yang iba kan don jing ma yang katabi te ngilong kum balong ngilong kum kemasi ka balayalam na berate dok saya rendang beralam jaga jaga punya ilong kumta yang bos dia bakal lamunta kajing pule kot kakam ka bagi sep don kino hekai da ka basai nya haban nya kijat sakinong gunong lai sa benta har tu ka por bailem tat kan mau ba ka por exam in penle jingmut ya ka examin ka bagi haban ai ki kanane in penle jingmut ya ka antar ka bagi don ka bakte te ya ka ka kam ka bagi lisinti ni haban nong sincere ni haban penle jingmut ki kana kata ka ba ngi ngile bar kata tete na kata ki ai dawang ba ngi film tan jing sala dai bandon kanu ke jing perkhat mo na kaliang jong am dei tang hakani ka por ba ngi la le da kalanti ka bajai ngi lawat kalanti ngi la ai jing tho sa ka bar sarkar haba ngi idangkat bagi dang don hak sekolah ban ajing nang jing sta ikna sobha pai kerpang yang ikinoi ka kontrak khamtam ngi kibala hai karta nila ai ki jing tho ki bakum kita handrai niyo ekani ka jubab ka bamanta ka bong la ai rap ya bi na kaliang jongi ni kwa ban ong kum ni oi kiran kilan tangba wat ban im men ta arsnem ban penbiang jai ki khun ki ti ngem dan lat te ban lai chik ta ki wei lete kala khangla sundan yang kunta nagaliang jongi kartar ka chong haka jing ya mir jingmut lang ki parana kai andai ngam la ban ong e yamanta andai nga skudo ki jing ka bangi kendo haka ni ka po da ka ba burong na on kani kare tang ka jing pen thame yang ni tip ba south nam tang hap pen le jingmut ban khrekot kalong kum ba pha mare marathon ya kalong kami ka balang kha kon atrai ka ba e ba nai sar nai kedong shu yak ti polisi jongpi ni la tip ba kadai penban ka jing seruya yang ni kunta nga ong sai ka arta ka pa biang e yang ni kalong bangin nang la ban pela jingmut kat ba ngidang ton haki lai post nam je po handai la cross sau post nam sajrong lai pusan sau po kala dom jing e yang ni bangin pela jingmut biang sai sen ban lai ban longkum kena school nya pan ngatrai education minister jongir ikamti bahaya kata handai kani ka ba open jirong sau post nam san post nam kali tang ka boy ka ba pen thame yang ni pen penjajai ya ka jing ya ki